da ki phew tylli ki dorbar shnong ba hap ha ka thaiñ Ri Bhoi Sepngi, Ri Bhoi District, mynta ka sngi Balang ki la rai ban ai ka jingkyrshan kaba radbah sha ki saw tylli ki seng bhalang ka jylla ba kynthup ïa ka KSU, RBYF, HNYF bad ka FKJGP halor ka jingdawa ban pyntreikam noh ïa ka ILP hapoh ka jylla bad kumjuh ruh ban pyntreikam Meghalaya Residents and Safety Security Act na ka bynta ban teh lakam ïa ka jingwan rung kyrthep ki mynder sha kane ka jylla. Kane ka jingai rai ki nongïalam shnong jong ki dorbar shnong bapher bapher na Ri Bhoi Sepngi ka la paw pyrthei mynta ka sngi Balang ha ka jingïalang ba la pynlong da kitei ki saw seng ha shnong Patharkhmah, ha kaba ki nongïalam jong kitei ki saw tylli ki seng ki la hiar bad pynshai paidbah halor ka jingthmu ka ILP bad MRSSA bad kumjuh ruh ban pan jingkyrshan syndon da ki nongïalam shnong bad ki paidbah na ka bynta ban ïakhun haduh ba ka sorkar India ka hap ban pyntreikam noh ïa ka ILP hapoh ka jylla. Support ïa kane ka issue kaba ki seng bhalang ki la pyni, kata ka long 100 na 100% ka dei. Kumba nga ïohi ka long ba ka um ka la poi ha ryndang. Ha ka jingpeit ka jong nga ka um ka la poi ha ryndang. Sa tang ba kan tyllep noh ïa ngi. Te kaei kaba nga ïohi mynta ka long ba ka synshar shnong ka jong ngi ka synjur. Ka dang synjur. Namar balei, ngam lah ban lane ka jingshisha, la jan man baroh ki shnong hapoh Western Ri Bhoi ngim pat don ïa ka riti pynïaid kam hapoh ki shnong ki thaw ki jong ngi kaban teh lakam ïa ki nongwei nongar kiba wan shong wan sah hapoh ki shnong ki jong ngi. Ha ka jingshisha ngi la dei ban don ka riti kaba khlaiñ bha na bynta ki nongwei ban wan sah hapoh shnong ki jong ngi. Lada ki shnong ki jong ngi ki la don lypa ïa kata ka aiñ kaban pynkup bor ïa ngi hapoh shnong kaba dei ka riti pynïaid shnong ki jong ngi, ngi i kata ka dei ka lynti ba ma ngi lah ban teh lakam ïa ki jingwan kyrthep ka jong kiwei pat ki mynder. Ka jingkwah jong nga ban ai jingmut ha kane ka por ka long ba ïa ki paralok rangbah shnong kane ka por ka long ba ngin ïa frame noh la ka jong ka riti pynïaid kam kaban teh lakam ïa ki nongwei ba kin ym ïoh lah ban wan hapoh shnong hapoh thaw ki jong ngi. Namar kane ka dong ka jong ngi ka dei ka dong kaba ïa khap bad kine ki khar Assam. Sa kawei ruh kumba i rangbah i la pynpaw mynne ba ïa tyngkhuh kam kaba ïadei bad ki NOC. Ngim lah ban lem, kata ka dei ka jingshisha, ki lah ban wan tyrwa da ka pisa da kane kata, hynrei kane kaei kaba nga ïohi ha kine ki sngi ka long wat kane ka lease agreement ba ma ngi ngi leh ruh nga ïohi ka buh jingma ïa ngi. Ka long in term of benami ha kajuh ka por. Te nga ïohi namar kata ba ka la dei ka por ïa ngi ba ngin support ïa kine ki seng bhalang kiba dei ki captain ki jong ngi na ka bynta ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba ngi lah ban teh lakam ïa kita kiei kiei kiba dei na ka bynta ka jingbha ka jong ngi. Hashwa ba ka um kan tyllep.